ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong Hadin ka jing penlong ya ka online dancing competition ne ka jing ya kop shot online bala penyai da ka Once Dance Evolution rengkat baka KK Pictures haka khatn re tarik ubenai nailor arajar arpuway la sampat iki kusnam shiki nongjob haka jing yalang ka balalong haka jaka ajing kai shot yaki khna ka badan hamaulai phutmuri ha ka bala sakhi lang da ikong cordilia kharkangor ibadai ka try jong ka Victorium Hagan ke jingye kop shot ya ka nam la adu la yora da isha lingdo marshilong katba isaman bahas emle but I anisha shadab kidai ke bala job ka kardan ka baar bat ka balai Por sana ka por sok ben slow high shadik ben what been said ka Since you are so sing, you'll be my begal airping, not your shot. Ni long kung kising you ba po nga piaboy hadyo. Ni long kung kising you ba po nga piaboy hadyo. Insan jong nakaslokan, panyo na pijing itabas kem. Pergi gitu.